Kum kadak ban Pynrem halor ka Jingshah Pynïap dusmon ka Samla Lilyioris Wahlang ki paidbah nongshong Shnong Nongstoiñ mynta ka sngi kila ïamih ban pynlong ya ka jingïalang ryngkat ka jingthang mombati ban dawa ban mardor ya ki riew thrang snam ki badon keti ban Pynïap dusmon ya katei ka Samla. Ya katei ka jingïalang la pynlong Hamar Complex New Nongstoiñ hakabalawan shimbanta ki Seng Longkmie Seng Samla bat ki Seng Bhalang bapher bat kedor bar Shnong ka Shnong New Nongstoiñ. Shwa ban sedang ka jingïalang la penong shwa ka jing sengap jar ka 10 minit kum kadak ka jing sengolem. La jing keren ki dekhot ki Seng Bhalang bapher kentop ya uba Johnmilton Wahlang na kalong yeng ka Samla Balasha Pynïap na uba W Wanñiang Presiden KSU Nongstoiñ uba disun na ka Seng WKSU Bah Wanñiang na ka Seng HYC, Bah Hamar Lyngkhoi na ka Seng MYF, Bah Mawkordor Kharsyiemlieh na ka Seng RKS, Kong Ibiris Nonglait bat kiwe. La penyat ya kani ka jingïalang na ka Kong A Kharsyntiew Sekretari Seng Longkmie New Nongstoiñ. Jadi nyai ba kecil karoi omdek posok kah handai hangi along koi tem nagayang juk Seng Bhalang kumbang jui berbuat kebun jalan kumno barat engkong handai bakal kami di sini kata jika kita ke kampusnya kita roy bakin kami hoi kaji kala bodoh kan Samla ban siangkam nama kata ni teman sekarang baka bodoh kan ya kajing dia ada beli kapun Samla bahkan siangkam nak kloi bahkan kem dan usai marajang afuar fulai nia pelong grali ban Pynrem nia binong Pynïap riew bat kali kaju karali ko mynta kaju bakam Iwan hane ban Pynrem ya kita kipat translam kai kabar kibor jongan katrat polis kila nyim dasgo tunat bat nyimi tunat tang siokan tang kato kalepor kilian bahe hasuro kani kedai ka jingklot jongan bat ka jingklot jong kita ki polis